Haki Arngut ki Dkhot ka Khasi Students Union ki bala Shah kem haki Pulit ka East Khasi Hills District halor ke jing suba bagi dan keti bat artli ki jing jia Shah penyap ki bar jella haki artli ki jaka kil Shah rai ban Shah satchwa ha along ki Pulit haka yeng Kashari District bat Session Judge East Khasi Hills District kini ki bala Shah kem ki bal ithu kerteng kemugari maule ubagi Pulit ki suba dan keti halor ke jing Shah penyap kelab ubar jella maulai mauro haka shipau tarik uyayong arja arpusa bat uklin star Shabong haka bedai bagi jing jia Shah penyap ki Arngut ki bar jelah ka arpunyo terik leber arja arpusaw ha isya mati kat kom ketelong kubor yau gari maule ubasa maurok ubaki Pulit ki subadon keti halor gejing Shah penyap kelab ubar jelah maulai mauro ha ka shipau terik uyayong arja arpusaw ka yeng kasari kala raiban satchwa khat ar Sngi ha along ki Pulit bar yau clean star Shabong ubra syakem ha ka bedai gejing jia Shah penyap ki Arngut ki bar jelah ha ka arpunyo terik leber arja arpusaw ha isya mati la Shah raiban sat hinyo Sngi ha along haka Sngi ke bagi Pulit kila rak bantian bisyari kini ki Arngut ki Dkhot ka KSU lala benyo i ke jingwan senran lang ki noi lam ke Central Executive Committee ki berkentup yo President usamla rang ba lambok star marngar u General Secretary usamla rang ba Donald Thaba bat kiwe Habatin pej bahagi ki Shab ka Shab plus F Ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka Shah plus F menta ka Sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya